Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Directorate of Revenue Intelligence DRI Mumbai kalai yo ban kem yo uwei uba trei kum crew member jong ka Air India uba khayi tu yo ka Ksiar lani kata ka gold biscuit hakapor ba uwan da ka Air India flight AI shispa kan riu na New York haka khalai trik jong new banai da ka bahir ha Mumbai airport yo new briu la subahadin badan balapan tip shwa haka ban ningkong haba lakan ria yo nrei klem dan jing shem ai tangba hadin pat la shem yakini ki Ksiar ki balam bori hapok kawai ka jingsong dakaba kedok lang daw black tip hajan ka jaka bashim yaki tiar kitar lani kata ka baggage batro kalong kum kawai nakabayo i yaki Ksiar ki balashna na bari kani ka Ksiar ka dika bakhya kumba waypoint lais pa nya pholai kg ka ba shong dor kumba waypoint sapway klur tengka hakaba uni briu ulapla bolawan ra tu ya kani ka Ksiar barula lero dakani labon sin ba hadin kani pat la yo ban kem ro saya uwei uhe ubadan kti ban pen kre yakani baroh dakaba siwi kiba trei hakiling sun ban khayi tu ya ka Ksiar kani kam de kasien ka baning kong basha kem kiba trei kam jong ka Air India hakba ho benai Desember ahja pusau ladan uwei ubriu ubalong ro kum cabin crew ubalaya rap ya uwei ubaya lenti ban bori ya ka waypoint nyapusan kg ka Ksiar kata ka arpusau karat gol hachna airport hau benai basan ro jong snap ahja arpusau dan kawi ka air hostess jong ka Air India kabala Shah kem ha Kannur airport Kerala hakaba naka la shem ya ka Ksiar ka bakhya kumba khandai spa andre program